ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong nong yalam barang ba jong ki nong hikai school SSA ki badon hapok kshatri jong ka Meghalaya SSA School Association ula keno ba State Project Director jong ka State Education Mission Authority of Meghalaya u Ambrose CH Marak ula persyang ban buri ya ki jingshisha hadien baka MSSA SA kala dawa ya katanat puli puthi jong ka sarkar jela baka dei ban kentup no ya baro khat arajar sanspa sahu wengut kino hikai school SSA ha katanat puli puthi bat ban itho no ya ki kum kino hikai school sarkar ha ka jing ekran bat ka Batisi TV u president jong ka MSSA SA u ba Aristotle Rambai ulaya thuru ba kani ka jing dawa jong ka seng kala long kat kum ki kendon jong ka RTE SSA ka ba kedau syai bagadai ka kamram jong ka sarkar jela ban thungkam bat siu tulap ya kinohi ka school SSA om daki school managing committee jong ki school uba rambai ulaya thuru baka seng kan yaj bait shakmat ban penlong ya ka jing ya khi daga ba kinohi ka school SSA kin shim shuti arsingi kinti lani ka mass casual leave haka khatway bat khat artare gubanai risau arajar arfway lada ka sarkar jela kampen urlong yaki laiteli ki mat jingdawa ki baka sengkala de pensngau syaki tendong skor jong ka sarkar jela ki bagan thop ya ka jing pen kenria no yaki khat arajar sanspa sauhway ngut kinohi ka school SSA Naga State Implementation Society syakatanat pule puthi ban penkiu tulap ya kinohi kai SSA bat kumjuru ban sieu dep ya ketulap kepala sateng hadu sau benai kenti baka sarkar kampat pelaj hadu mentah Swa jong usnem ka khat khandai spa hanya phun riu kane ka pule puthi kane ka pule puthi ka hap bat ka deiru ka jingkit khli ka jong ka ki sarkar jela hapori India kabamut ba before 1976 it is the responsibility of the state government to look or take care after the education te hadin jong usnem khat khandai spa hanya phunriu kata hadin ka jing amen ya ka constitution jong ka ri India ka bangi tip ka constitution 42nd Amendment Act 1976 la penrung ya ka education haka concurrent list kabamut ba ka hadin bala penrung hapo ka concurrent list ka jing ka responsibility nak benta ban penkiu lani ban kentiu ya ka pule dangle hapori India bat kumjuro hakjela ba per kibadon hapori India kalau ada ka responsibility jong ka sarkar India patkum joro ka responsibility jong ka state government nanta susu da ka jingthau bada ka jingwanra ya ka national policy on education nani ka bangi khot lengkot ka NPE house name khat khandai spa prapun riu te nakaliang jong ka sarkar India khnang ban kentiu ya ka pule dangle patkum joro ban wanra ya ka universalization on elementary education kala wanra cha yeshibon ki scheme but ki program ki baper kamtam hakisnem khat khandai spa prapho but ka khat khandai spa khandai pho ki ba kentup kum ka operation blackboard nangta ka shiksha karmi project nangta ka Andhra Pradesh primary education project ka Bihar Education Project, nangta ka UP Basic Education Project, nangta ka Mahila Samakya, nangta ka Lok Jambish Project, nangta ka District Primary Education Program, but kabakado kadai ka sama ka Sarwa Shiksha Abhiyan, kabadai ka National Flagship Program, ka Central Government, ka laya tie up but ka State Government, nakabenta ban pentrikam bat kumjuru ban kentiu ya ka pule kadangle khnang ban kenjo syakata kathong ban wanra ya ka universalization on elementary education kata ka background jong ka kumnu ka wan ka SSA te hakabai dei bat ka state jongi hapo state Meghalaya ka SSA ka wan house name arhajar iwe
te haka kitu kisnem kita ka jing stang jong ka SSA da ka jing wan jong ka SSA kiba nongkong kiba kana kaliang jong ka state government kala penrung hapo kini ki scheme SSA kidai ki nrius pa nriu ho hanyau teli kini ki ad hoc LP school kata kadai ka nongkong do kiba la rung hapo kanika scheme SSA kata kadai ki nrius pa Henry Punyau teli kini ki ad hoc LP school. Habang ong ba penrung ya kini ki ad hoc LP school kamut ba la penrung langro ya baro kitu kino hikai ki badon ha kitu ki school Henry Uspa Henry Punyau teli. Kata kadai ka sin ke ba kata kadai ka force recruitment ngila banong bala penrung leng ba kanika scheme SSA. Ti hadin nang to kanaya naya dah sedang ban sim sayaki private school. La sedang ban ai jingerap sahaki mission school. Habang ong ajing irap kamut la petha yaki bakin tung yaki nohikai hakituki school. Nagabenta ban ka kentiu ya ka pule dangle hakari India bat kumjuru hakijella baro ki badon hari India lawan ra ya kanika sarwa shiksha abhiyan kabare ka national flagship program ka central sponsor scheme kaba ya tre rengkat bat ki sorkar jela ki badon hapo ri India manang ta nang penklain shu ya kanika SSA da ka jing amen biang ya ka constitution kata kadai house name R ka bangitip ka constitution 86 amendment act 2002 but hakani ka amendment la penrung ya ka education as a fundamental rights kala long no ka fundamental rights but hakaba baro kini ki jella ki badon hapori India kidai ban provide free and compulsory education to each and every children or students belongs to the age of 6 to 14 years. Kata kadai kaba kila wanra kanang ban ai ya ka jingnang jing start syabro kini ki kena ki bahap hapo karta nadu nriu hado kat saus nem karta. Tenata susu daka kenaman penklan susu ya kan ka SSA. La wanra apat ya ka RTA lani kabangi ong ka right of children to free and compulsory education act 2009. Ti kita kilong ki kumno kajing sedang jong ka SSA but hadu bala penlong anya ka. Mo. Tementangin poipat ya ka jingwan jong ka SSA hapo Meghalaya. Te hapo Meghalaya hi ka jing sedang jong ka SSA kadai house name Arhajar but house name Arhajar iwe. Te kini kis name ka jing sedang jong ka SSA la penrung nongkong ya ki Henry Uspa Henry po henyau teli kini ki ad hoc LP school hapo jong ka nika scheme SSA. Te habang ong ba penrung ya kini ki Henry Uspa Henry po henyau teli ki school kamut ba la ra lang bat kitu kinohikai kibala syatung kam lopa hapo ka ad hoc LP. Okay. Te hadian jong kini pat la nang recruit yaki nohikai la nang sim yaki school la sedang ro yaki ki EGS center bat nak EGS la dang upgrade syaki LP pat kunta terter. Te ngin poi pat syaka rukom tungkam hapo state jongi. Kumbangin ayo hakini ki por ki balade ni na kaliang jong association ilami syakmat bandawa na ka sorkar ba kadai ban penkenria kami yang kadai ban penkenria ya baro kini ki existing post ki balong khat Arhajar sanspa asa powengun napo state implementation society syapo state education department on regular basis katkum ka provision bat ki norms jong ka SSA RTA 2009 pi balai ni dawa ya kan ni namar hapo state jongi hakitu kisnem hapor basdang kenika SSA la bakla ban pentrekam ya kenika scheme la bakla ban pentrekam ya kenika scheme hakajaka bakin thung yangi hapo education department kila thung penban yangi hapo jongka state implementation society lani kata ka society ka bapnya ya kenika scheme SSA hapo Meghalaya ka bangila tip kumka state education mission authority Meghalaya lani in short SIMAM te mentang kata kajing bakla hakajaka on recruit yang ida ka government la ibor haki school managing committee bantung yakini ki
nohikai SSA hapo ka jela Meghalaya. Tikan ni ka jingle jong ka state government na do ki pormen shwa but ka badang yai continue hado menta. Kala wanra ya shibun ki jirwat. Kala wanra ya shibun ki jirwat ban penbe ya kani karukom thungkam yingi ki nohikai SSA hapo ka state Meghalaya. Te ngan poi ka ngan batai pat mentah ni ya ka nika ka jingedai hapden ka SSA bat ka RT Act 2009 hadin ba ka jingwan jong ka RT Act 2009 nakaliang jong ka Cabinet Committee on Economic Affairs kani ka bang ikot lengkot ka CCEA kabala long chairman do Prime Minister jong ka India haka khandai trik jong benai September 2000 kata hadin ka jing pas ya ka RT Act haus nem arjar khandai hak khandai trik jong benai September 2010 kila ya ka jing menjur ban penwan lang haju ya ka SSA bat ka RT Act 2009 tika mudba na do September 2010 shaneng baro kini ki provision lani ki norms jong ki SSA kila ade ki benta jong ka RT Act 2009 but baro ki norms ki provision ki section ki padon hapo RT Act 2009 kila trekam hapo jong ka SSA ka pamud ba ka SSA ka dei ka kum ka kali ka ban penmare ban po sya kata ka thong ka jingthmu jong ka sarkar India ban ya ka universalization on elementary education lani ban ya kata ka jinang jing start salonsar syabaro ki kenna ki badon hapori India khamtam haka elementary level ki badon haka age group 6 to 14 years ka SSA kala longkum ka kali ban poi sya kata ka thong jong ka RT Act tebi hadin ka jingwan jong ka ni ka RT Act ki don pat skiwei ki kendon ki bayadai bat ki recruitment jong ki nong hikai te banle ya kata nakaliang jong ka sarkar India katkum ka jing aibor jong ka RT Act ha ka section 23 subsection 1 kila thung lani constitute ya ka academic authority kabala tip kum ka National Council for Teachers Education lani NCTE kabaki khot lengkot kaban frame ya ki norms bat ki regulations hakabaya dei bat karukom thungkam yaki nohikai lani ngelaban ong ba ki qualifications ki jong ki nohikai kumno ki dei ban pendep khanang bakin yo ban longki nohikai te hadin bala wanra ya kani la penmi hapo ka gazet jong ka sarkar India haka live poetrik jong march arjar shipeu te hadin kata nakaliang jong ka NCTE kala penmi pat ya ka notification haka apply trik jong upnai August arjar shipeu te haka ni ka notification ka bala penmi da ka NCTE haka apply trik jong upnai August arjar shipeu haka para 4 jong ka NCTE norms ka bala penmi apply trik jong upnai August arjar shipeu la ong hang to ba kala don ka relaxation ngila ban ong ni ka exemption kitu kinong hikai kibala appoint prior to the date of the notification kamu ba prior to the 23rd August 2010 kitu baro kinhap haka notification kebala penmi da ka NCTE house name arhajar we kani haka 3rd September 2001 tika ai kabajia laong shushu ba kino ki advertisement lani ki recruitment ki bala le la kadai da ka sarkar lani la da kadai kita ki local authority la kadai kita ki school baro kito ki ba appoint prior to the 23rd August 2010 kito kinhap katkum ka NCTE norms ke bala penmi house name arhajar iwe tikani ka NCTE norms ke bala penmi house name arhajar iwe hang ni ka claim kedeu ya kanika tet ka claim kedeu ba unong hikai uba syak thungkam uhaban pas ya kanika teachers eligibility test ki qualification ki badon kam hang ni kalong ba minimum uba hikai hakalo primary uhaban pas ya ka class 12 with DLED lani hak tu ka por ki khot ka D8 kanika 2 years diploma course okay in elementary education tinang ta uba hikai pat haka secondary level minimum uhaban dep ya ka class 12 bat kumjuro ya kanika D8
ya kan ka DLED ka bang mo ka juhi ka 2 years diploma course ti kamdon ka kata ka bangi haban pendep ya kan TED exam dan ka teachers eligibility test ti hendrai kitu ki ba join par haka service after 23rd August 2010 kitu ki haban pendep ya kan ka teachers eligibility test kum juro bat ki way ki qualification kum ban shu kedeu ki bahikai haki lower primary ki haban pendep ya ka class 12 nang tabat ka 45% hak class 12 pat kum juro ka DLED pat ki bahikai ro hak upper primary ki haban pendep ya ka graduation nang tabat ka DLED kita kadai ki banga kedeu menta kadai ki minimum qualification kidang dong pat ki we ki ba kamshalor hendingin keren be ya ki minimum qualification tik ai ka ba la pen kurmar menta ka long ba kaya kebapan kurma minta kolong ba kumbala mi haki media reports hani ubnai bala dep haka arpusan trik jong ubnai September arajar arpawei ngiyo iba nakaliang jong u state project director jong ka simam ubalong ro haka ju ka por u secretary jong ka education department jong ka sarkar jela Isar Ambrose H Marak ila ong ba haka baya day bat kani ka jing thungkam ya kinong hika SSA uang ba nakaliang jong ka sarkar kamdon benta bat kalong ro ka jing ya ka sarkar ban penkendria ya kini kinong hikai na po state implementation society sha po education department namar yang ila thungkam daka school managing committee hendai kai ka bang ilap nakaliang jong ka association haka jing ya ilenti jongi namar ya kini ka kam ngila asdang ban ya ilenti since 2013 tinggal continue tinang ta in the year 2016 ngila alej shado shapo New Delhi bani kendo yo union minister hak tukapor uday Prakash Javadkar naman ta kini ki issue jungi te kai ka bala mi hakimi di report hak absentrik jong September arhajar arpawei kalong kai ka bala penlengo yangi kum kaseng pat kum juro ya baro kinong hika SSA kebadon hapo ka jala Meghalaya paling ong kum ta namar kat kum ki RTI ki bangila file kala keren shy ba hang tu ba laong ba it is a policy decision of the state government that all SSA teachers are recruited and appointed by the school managing committee pingapan sutu ang ni habang ong ba it is a policy decision of the state government kamut kadai ka state government ka bala shim decision bat kabala penkubor ya ki school managing committee ban appoint ya kini kino hika SSA na do basdang jong ka SSA ha do menta handai teladang i page menta ya kani ka jing ong jong director ngi kumba ka komen kala sedang ban site kitino ya lade ban kala sideline no yang ngila banong kala kiar ban shim ya kataka responsibility halade handrai ladangi pejpat ya ki norms ki guidelines jong ki SSA jong ka RT ka kerenda Hongpong te kai ka bana kaliang jong ka asyon ni kwa ban pensai ba kumba na kaliang jong ka sarkar jela lengba ka tenat pule puthi kala ai ya ka jubab house name 8000 khat nyeu shapo MHRD hakaba halor ka jing respond jong ka ya kanika memorandum ka bangila lejbo bat ngila IT how union minister Prakash Javadkar hak tu kapor hakaba kala jubab kala ong ba balai ba yakini ka ulapan ya kecing pensai ba balai ba hapo Meghalaya la thungkam yakini kino hikai da ka school managing committee tika jubab ka ba ki pas ya shate kalong ba ki ong ba it is a policy decision of the state government tika ai ka ba ngi na kaliang jong ka asyon ngi don ban pensai menta khnang ba kinong hikai bat kumjuro kinong shnong ki badon hapo jela Meghalaya ba kintip bakani ka jing ong jong ka government ba ki kimdon benta ban recruit lane ban appoint ikno hikai SSA kalong ka bayalam bakla namar ba katkum ki fax ki figure ki bangi ngilayo na ka government pat katkum ka jubab ka baki ki la pha chapo MHRD house nam 8000 khatnyo kata hau banai February ki la ong shai hang to ba it is a policy decision of the state government that all SSA teachers are recruited and appointed by the school managing committee to kata kadai ka ba nongkong ka baar ha gitu ki por badang sedang jong ka SSA hadin ba ka government kala aya kani ka scheme SSA ki school private
ki mission school. Kala mention ro hang to baka minimum qualification ka bangi ha ban appoint kadai class 12 pass. Kata kadai minimum class 12 pass. Te mentapat kala ong ba yang i la shutung kam da ki managing committee bon ki managing committee ki klem bod ya ki kendon. Hene kani kalong ba bakala. Namar shwa bakin kintungi kino hikai kini ki school managing committee ki la bod renti ya ki kendon. Hak tu ki snem 8,000 ar lai saw san riu ter hado ki 8,000 pra khandai. Ya kino hikai SSA la tung kat kum ki kendon ki ba la ptha nak office jongu State Project Director, but kabawan siya ki district lang baki district mission coordinator. Kamdon ka kajing yay like. To kata kajing wan jong ka RTAC mo. Kabala come from 1st April 2010. Kala constitute ya ka NCTE na kamantaban frame ya kini ki qualification jong kinong hikay. Ngiskuto ya kata Henry kala don pat ka exemption kumaman ni kala don ka exemption hang to ba kitu kibala join hapo jong 23rd August 2010 ka kasngi kebala penmi ya kan notification kitu baro kingat ha notification kebala penmi da ka NCTE house name Ar-Hajar Iwe ti ka balai padang ta ka ba nakaliang jangang akwa ban pensyai kadai ha ka paya dei bat ka jingong jong u State Project Director Isar Amros Merak iba ong ba ka salary structure kam dei ka benta jongka state government hanrei ka dei ka benta jongka central government kaniro kalong ka benta ka ba la penlango sikade yang ka association hakapor bangi ya kendo na do u education minister u chief minister kumjuru ya Isar Amros Merak ibarai State Project Director kadai do usnem 2016 okay onwards 2016 17 18 berkumta ter badang hakini ki kendit benar ngidang kendo ti ka respond lani ka jubab ke bangi ngiyo naki bat ka bala mi hakimi dia report sak arpsentrik jong September Ar-Hajar Arpowe kalong na Hongpong kalong just opposite ya ka bangi ngila keren te nakaliang jong director nga sikwa ban kedau we ar kishiti ki ba ula pa sa government hakaba respond ya kani ka demands jong ima hakaba dei bat kani ban kentiu tulop ya ki no hikai SSA bat kumjuro ban pentrekam ya kani ka salary structure ha ka shiti ka ba ula pa sa ka state government haka khatnyau trik jong ubnai August Ar-Hajar Arpeu haka to kashti ula kedeu syai hang to baka enhancement is a policy matter of the state government kalau very clear ula ong ba ban penkiu ya katulop jong ikno ka SSA kadai ka policy matter jong ka state government but ula request you ya ka state government bakan sim policy decision to hadin bangi la ai biang sakawai ka reminder nama baka file ka syusa akut kum to ngil ai biang sakawai ka shiti reminder nakalian jong ula tho biang sa ka government ula tho biang sa government but hangtaro ula ong ya ka jo hi ba namar ba ka salary matters kadai ka benta jong ka state government kumta ula karpat ya ka state government bahkan bishar ya ka jingdawa jong ka association ban pentrekam ya ka salary structure bat berkumjuro ban kentiu ya katulop jong kinohikai SSA ki badon hakajala Meghalaya kun kumba khat Ar-Hajar sanspa sapowingun to kata kadai ka number 1 number 2 pan ki norms jong ka SSA kumau mene ki norms jong ka SSA ki norms jong ki RTA kila keren syai ba ka salary structure but ki service conditions jong kino hikai baro kidai ki benta jong ka state government ka central government ka shilong kan ai tang ya ka financial support kan ai tang ya ka financial support ya ki jela ke badan hapori India na ka benta ban penyak syakmat ya kan ni ka scheme SSA tika tu ka jingmi kubor ha ka tu kasngi kalong against the provision of the RT Act 2009 but kalong ro against the guidelines of the SSA tu ko ang menendo ba sedang ba
kalong ka jing persang imat kadai ka jing persang jong ka sorkar jela lengba jong state project director ban wanra ya kata kaya ya ka jing artetin hapdeng jong iki nong hikai SSA tikan ni kalong ka jing pensai hakabai dai bat ka salary structure ma kebalai pat ka balai bana kaliang jongi ngi dawa menta ba ka sorkar kadai ban penkenria no ingi marmar napo state implementation society sapo state education department kalong ba kumbang elective mo nakaliang jong ka central government how arajar khatpra kala wanra pat dakawai ka scheme berkala dependo ya kanika SSA nado usnem arajar khatpra berkata ka scheme ka baka wanra house name arajar khatpra kalong ba kala wanra ya kilai teli kiniki central sponsored scheme ka kebanangkong kadai ka SSA ka baar kadai ka RMSA bat ka balai kadai ka teachers education ti house name arajar khatpra kala wanra ya kiniki kilai teli ki major flagship program jong ka sarkar India bat kala ai pat dakawai ka kerteng ka bathamai bat kata kadai ka samagra shiksha abhiyan ti hakan ni ka samagra shiksha abhiyan hang niru kala yai ban biang sechisin ba ka salary structure nang ta ka service conditions jong kinong hikai kidei ki benta jong ka state government nakaliang jong ka central government ka kamram jong ka kalong ba tang ban provide ya ka financial support to kata ka financial support ladangi kren hakabai dei bar ka salary jong no hikai SSA hadin ka jingwan jong ka samagra shiksha abhiyan house name arajar khatpra la penkelaya kini kinoms kamlong shu kumbalong menshwa la penkelaya kinoms but nakaliang jong ka central government kala ong ba kan ay ka financial support kat san hajar namenta uwei unohikai ubahikai haka lower primary nangta arpeu hajar namenta uwei unohikai ubahikai haka upper primary kata ka financial assistant kabana kaliang jong ka sarkar India kan ay sya baro ki jela hapo ri India bat kabasa nangta katulop bat kabaka sa nang ta ka state ka haban siuhi nalade ka state ka deban siuhi nalade na ka resources ka ba kila penmi na ka revenue jongka state kata ka de ka jingyakut bat ka ka bala mi ro haka framework bat ka guidelines jongka samagra shiksha abhiyan bat laban shushu hang to ba ngapa ngide ba su to ba amdai tang ka jala meghalaya ka ba bakla ya kani kom thung kami kno ka SSA kiwei ki jala hapor India ro kidon ki babak laban tungkam hari menta ke la sedang bania penbej te kala yai ban bi hang to kala ong ba don arjat kita kinong hikai hapo SSA lani hapo samagra shiksha abhiyan baro kinong hikai kidei kinong hikai jong ka state government but yaki dei bantung on regular basis not on contractual basis ti kabasa kabenta jong ka central government komne kalong tang ban aya ka financial assistant lani ka financial support hakabai dei ban siu ya ka salary shakini kinong hikai kibala thung hapo jong kanika scheme barkala yai ban shushu ba balai ka ong ba haban thung ki on regular basis namar ngesu ba ki scheme ki wan bat kilai nado meneng ala bataya ka background ba hakaba sedang la wan ra ya ka operation blackboard nang tala wan ki ki scheme bat khado la wan ka SSA hadin jong SSA la wan ra pat saka samagra shiksha abhiyan te ka central government kala yo ijngai lopa bakhnang ba kino hikai kin om sofer hadin habut kala patha ba ya kino hikai ki ba hikai hapo jong ka scheme samagra shiksha abhiyan lani ka SSA ka ba kil ajar ka menshwa dei ban appoint ki on regular basis but kani ka recruitment norms kuma mene kata ka pay structure baro dei ban frame daka state daki jela beper ke badon hapo ri India tika ka ba la jiapat hapo jela Meghalaya komomne kala long just opposite wala kila tip yakni kinoms hena i kumba menta kila persang ban bore yakijing shisha tetadau ngi na kalian jong association ngimla ban shushong klikti ngila wan shakmat ban penshai kanang baki parano hikaya SSA jong ikin skauto baka ka ba na kalian jong ikaseng ka Meghalaya SSA School Association ka bangi ya ada wanado gitu kisnem ki ba menshwa hado menta kalong ka ba syongnya ka balong ka ba syong nongrim bat ka bangi dawa ya ka hok lajong mdai bangi yalam bakla yano ndai ba ka jingle jong ka state government ngis ngau ban ong ba na kalian jong ngi kwa ba ka government hak jaka
Bahkan penkelumar kum ni kalau ada ban wan syakmat ban penbe yakini ki kenrum kenram kenang ba la ban solve kloy yakini ki isu lan kini ki jinge ki bangi kum kino hikai SSA ngila ya kenduk menta daki peu snem te ka basau pat nang ta yo I bana kaliang jong state project director isar Ambrus Merak hak media reports ke bala mi hau rupang hak arposan trik jong benai September ajar arhowe ula ong ba ka jing bom la ban siu ya kani ka tulops ya kani ka salary jongi ke bala pending menta la sau benai kenti ka ba ngiru na kaliang jong ka association ngila dawana ka sorkar ka dai pelai dah kini benai bala adep ka sautrik jong benai September ajar arhowe ngila adep ban penlong ya ka peaceful protest hang te hapo Malki ground namanta ban dawa ya ka na ka government ban pelai ya kani ka tulop jongi ke bala sa teng tu ko lai benai hede menta kala nang kiu susu menta kala long sau benai kenti te ka sautrik jong benai September ajar arhowe na lor bangi dawa ban pelai no ya kani ka tulop ngila dawaro na ka sorkar ba ka dai ban penkendria no ya kini ki existing post kat arajar sans pa sapway na po State Implementation Society sha po State Education Department on regular basis but ka ba arpat nang ta ka bangi dawa ba de ban ano yang ya ka pay structure but kumjuro ban penkiu ya katulop jong kino hikai SSA baro at par with regular teachers to ka ka bang ka ban pensai menta ya ka jing ong jong director jong state project director ong ba ka jing bom la ban si ya katulop ka de ka jing bom yo ya ka first installment na ka government of India tika jingkali ka banong kong ka ba mi menta lada jia ba ka sorkar India kam ya ka ni ka pisa ka ba mud ngi kino hikai SSA ngindu tulop no kata ka de ka big question ka bangi ngi kwa ban bu ya ka government ba kan jubab la ka de ban jubab the honorable education minister isar la kemen rembui tani da state project director isar Ambrus Merak lada ka central government kampa ya ka pisa baro sisnem simudur kamu ngi kino hikai SSA nginom yo tulop kata ka de ke jingkali kebaar par nga kwa ban pensahang ni ba balik nakali yang jong state project director uklem ya thu ya ka ba ka provision jong ka RTA ka keren hak bayar dei bat ka financial support ladangi pa ka section 7 clause 5 jong ka RTA 2009 hang tu la tho shai ba lada jia ba ka central government ka slem ban pa ya ka fund yang ni financial assistance lani lada jia ba kamla ban pa kat kumbala mang kadai ka kamram jong ka state government bakandang penbiang lopa ban siu yangi na ka state budget na ka state budget tika jingkali ka ba kami menta imat ba ka sorkar jela lani ka sorkar Meghalaya imat ba ka klem mang kerpang na ka benta kino hikai SSA hapo ka budget jong ka state like no na itu 10% ki ba ka haban bon kala penartin yangi kino hikai SSA bat kumjuru yangi kino yalam jong ang ka Meghalaya SSA School Association imat ba ka sorkar jela ka klem mang kerpang kubala aptha ada ka sorkar India ban bo kerpang ka fund na benta ka SSA bat kumjuru khamtam na benta ban siu ya ka salary sya kino hikai SSA khnang balada jia ba ka fund ka slem ban pha na ka central government ba kino hikai kinom safor ba ki ka state kanang siu nalde bar kata la kren shai mo amne haka section 7 clause 5 jongka RTA tikani ka jing media reports ka bana kaliang jong state project director ulaong ngi na kaliang jong association ngi penrem jor ya kane namar kalong ka ka ba yalam bakla haka jaka bakindang penbiang lopa na ka fond jong state barang siu lopa yangi la ai daw penban ba 4 yo ya ka first installment te kaba bojing ma susu yang ikno hikaya SSA mentapat how new snem arjar arpaway nakaliang jong ka central government lengba ka cabinet committee on economic affairs kabala syong haka sautrik jong benai August arjar arpaway kala shim ya karai ban extend ya kanika samagra shiksha abhiyan satang sansnem but katakan sedang from 1st April 2021 till 31st March 2026 tapi gajing kali menta kami balada ka sorkar jela kam penkendria yangi syapo education department kai banjia yangi
hadin ke 31st March 2021. 26. Kai ke banjir yang hadin ke 31st March 2026. Tinggal yo iru baka ai kabau state project director Ukraine haka media reports kebalami hau rupang arpusantrik jom nai September hajar apawei uong ba ngimla ban penkendria kensan yakini kino hika SSA napo society siapo education department tika jingkeli ke bami menta kalong ba kamdai ka badang thamai ka bangi ngidawai kan ni kamdai ka bangi dawa menin lani menta ka jingdawa jungi kaya since 2013 but menta ka dari 2021 ni ti kajing ong jong director bangim la ban penkria kensan kalong bana kalian jungi ka asusion hingim sengula ban pediang ya kan ni kajing ong jong director atong isngo thu ba ban solve ya kan ni ka problems menta kam dai ka basuk ma to hadin kata kajing examine jongki ngangit ba kidon ka ka ba kilap ba kaning haban le kumta kaning ka haban le kumne tiladon kita ki mau jentut kimba ki ong ba ladangi shimti ladangi penkendria yakini kino hika SSA na po society siya po education department kibabun ki school managing committee kamtam ki school mission kinom siya tiladadon kai kung pata ti nakalian jungi ka association ngi singday baka government kala aday ban khot yangi bangin wan hakami dagmanta ka jingi keren henday kamdon kai kung pata habangi bodin ya ka file ngilabej matter is under examination ngiyoi ba kidon ki MLA kibala wanra hapo assembly kumachi jaya tuteng isa HM Shangpliang kajuba bhangtul ong ba nakaliang jong education minister ula kubur ba ni kajing dawa jong kinoi ka SSA kalong kebasyong nia kalong kebasyong nongrim handai nakaliang jong ka sarkar kadang bishar nakaway ka session siya kaway ka session nakaway ka financial year siya kaway ka financial year kahabe hakajing bishar tila na ka susakut be hakajing bishar klam nami kata ka resolve siya nungin poy markumang mane ba satang sausnem arbnai kapor telada ka government kamshim ya ka decision lano pat kanshim tingi na kaliang jong ka association men haka khat neutrik jong benai September arjara phowei ya ka ka bangila rai hapo mandan malki haka khasautrik jong benai September arjara phowei ka bangila aipor ya ka sarkar jela bahkan pentrekam ya kini ki lightly kijing dawa jongi ki bahkan thup ban penkendria ya baro kikat arhajar sanspa sapwengut kino hika SSA napo state implementation society siapo state education department on regular basis number 1 number 2 kebangi dawa badai ban aino yang ya ka pay structure bat kumjuro ban ka penkiu ya ka tulop jong kikat arhajar sanspa sapwengut kino hika SSA hapo ka jela Meghalaya bat ka balai kebangi dawa bakadai ban pelaj ya ketulop jongi ya ketukopor kadai lai benai ke barang saateng mentala long saw benai hapo lai putrik jo benai September arjar apawei balada ka sarkar jela kamla ban le kumta ngi nakaliang jongi ngila erai ketukas ngi ba ngin ya chakmat ya ka second phase jong ka agitation jongi te khat nyotrik jong benai September ngila deblaibo ya ka jingtho cha ka government kum ka jingpentip ya ka government ya ka rai jongi te hado ka live putrik jo brai September arhajar apraway ngimyo kanu ka respond na ka government lani kanu ka jingkhot banwan ka jingikren na kaliang jong government like no ka media reports ka papa ho maupor haka arpusantrik jo brai September arhajar apraway ka bangi na kaliang jong ka association ngim ngawla ban pediang ya ka ka ba nakaliang jong director balong ro ka jo por state project director Isar Amros Merak ya ka jing pensha jong i haka bai de bat kiniki lightly kimat jing dawa jongi te menta kasngi nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association ngilawan bu sakawai ka city show state project director hak bangila pan ya ka permission no ba ngin shim shuti no kumba arsngi lani ngilaban ong ba ka mass casual leave 2 days mass casual leave hak khat akarway but khat atrik jong ubnai Oktober hak ba baro kino hika SSA ke badon hak jela Meghalaya ngin shimbenta hakane ka 2 days mass casual leave da kabangin shim shuti asngi kata hak khatway but khat artrik jong ubnai Oktober kum ka dak bangi peni ya ka jing persha bat ngi penrem juro ya kane ka jing sngap kuman jong kane ka sarkar MDA halor kini ki lightly kimat jing dawa jongi but hadin jong kane ka mass casual leave kata hadin jong ka khatway but khat artrik jong ubnai Oktober arjar arphowei lada ka sarkar kadang ya sngap kuman kumni
ngimban se ban simpat sadai ki wei ki rai lanis ban perlong pat sadai ki wei ki program jingi ki ba tenge khanang ba ban pen pay score ya kane ka sarkar ka ba along kulut siba palat